Kibor Pulit Lingba uba Vivek's MIPS SP ke East Khasi Hills District haka khat laitre ukala lingkot arajar arpun rio halor ke jingyap usamla Bipul inghi haka pratre ukala lingkot arajar arpun rio ubertrei NEHU hadir mul or haka hnrio tre ukala lingkot arajar arpun rio ulaong bahakate Sngewbha or kala don ke Jingleh Sngewbha bat ki Paralok ulaong bakadan ke jingmong haka met kapala bandai na ke jing or henrei watla kata ki Pulit kendang bishar Bniah ya kakai pot postmortem Kumban syukdo bagi jinglap ya kidak mong bat jingem snam hakapor bepensum ya ka met usamla Bipul shwa pentap ya ka kala penlong ya ki bahayeng ban shim bagi jingklat ute usamla da ka bo syukur hi NEHU kamdai satya ka bala ban ngej ki bahayeng kila ujor no da ka ejahar Meghalaya police station pandawa tokit halor ka jingklat jong u ya ka banding kong la shim bakadai na ka jing or hi jong u ki bahayeng ki suba bakala bandon ka eka selendat bat kumta kila ujor no da ka ejahar ya ka met yap uri usamla la ra sa civil hospital nongpo hakabala le ya ka postmortem hakashipau tar ku kulalingkot arja arpun rio hakaba ka jingkwa ka yen ka sam ka long ban tip ya ka jing shisha la ula khlat na ka ba ukulon ni yo don ka nu ka jingja ka baselendat ka tu ka kes chung Bipul Bipul ini disha udi ustaf jong ka school of technology jong ka NEHU di hak tu Sngi kum ka jing toket hadu mentahi ni labba ki ale Sngewbha hi ki Paralok chung Lagi Paralok chung di beri staff nang tay NEHU hi bad hak tu Sngi hi kum mengilayo kum ba jing kum balalap ng jing toket hi u kadan ka jing ur jung bad nak ta jing ur kadan ka jing mensa tiginang ap sakai kai pot ka postmortem pot nang tay na nakwa gin insisha kalong kuno ta injury kalong homicide tu ne ka injury due to accidental fall de kata ka statement buat ka report jong postmortem ni habia pet ni compare kemudian udi student ni staff apa udi staff udi casual employee jong ka school technology security guard kumala thon income ni mensua kumba ngasai ho snam ajar khat nu waina kumta khat waina karar u trek security guard dai menta u trek staff jong ka school of technology jong ka ni kata ka jingon kai ka di ka di tapi jingon kai cuma urus ki ya ki teror ka hab juga di hang ni hui mun kanu trik kerja kini kerja haka trek Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka Sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya